Kani kadai ke Batesi TV. Refresh with Rupa Premium. Meghalaya's drinking water that quenches your thirst. Kubli pi barab nampak ke Batesi TV. Pinang sebai pi Shiki Khubor hakimat. Nengkong ni syabe nya pasha Shiki Khubor na Kylleng ki benta jong ka Jylla. Kipat ba no shosno jong ka Jylla Meghalaya. Kiba ye ya ka jingele ka yakob nya kali. Haga ka kandai trip Ïaïong aja pesan. Kila yo lat ban saki ye kisap nya kali dakinong nya kali kibala tebet bah bat kibala shempang na Kylleng kiri India. Kuntup na duk ki kali arshaka bat ki kali saushaka. Nalo kata kila peniru ye kisap nya kali da kabale astan. Ya kini kelumpung nya kali kabala tip kum ka JK Tire Powered Indian Racing Festival, a carnival of total control. Bala pelong da ke Meghalaya Motorsport Society. Ringkat ka jingas nok tilang bat ke Directorate General Assam Rifles. Hadian ba layo pedang ya ka jing ujor na ki babun kinong bela trairi hado ka jingdon jong kinong bela bar Jylla ha ka we kedukan SO Enterprise ka bapenya da bar Jylla ka badon hami mentedu. Kaseng khasi National Highway Truck Drivers Union ha ka jingalam jong President kala let banjurib ya ka te ka dukan ha ka janmi jong ka khat khandai tri Ïaïong arsa pesan. Kat kumukruwa bala pha nakatanat Pyrthei Khubor jong ka Vatican City lingba gerinsan social media X Pope Francis ula khlano hakerta ka ba prapu prasnam haka yingsa jong u kabadan hakasa Santa Marta jong ka Vatican haka step arpoi Tarik Ïaïong araja pesan kabadeiru ka Easter Monday. Usoda jong ka snongkut uba lam halang mautho haka arpoi Tarik Ïaïong aja pesan. Ula kenok kela ba kong El Prida melim kabasyong kabasa haka snongkut dong nong jong kla. Kalawan ra jing ya ka snong kathaw la kumba khandus nam denter hadu menta. Haka jing kram kala Pyrthei Khubor usoda jong ka snongkut bala senran lang da uba sabel melim ubadeiru men jong ka kong El Prida. Ula kenok syuk ba kong El Prida kala penergam da ki but syukur tangman yo jing mentoi shimen. Kidukhat jong ka Hinyau Tribe Youth Council Jylla Unit berkejatap unit haka arpoi Tarik Ïaïong aja pesan. Kila yo bat sawat ki mender Bangladeshi na yo Jylla ka bajangai tangkumba lai kilometer na kaput jong ka India bat Bangladesh. Na kaliang jong ka seng marmar kala pentip show Superintendent of Police ka East Khasi Hills uba Vivek Sim. Haka ba lapha yo Sub Divisional Police Officer jong ka sora banlet pelong ya ka jingtoken ka babnia ya ki sawat ki basuba mender Bangladesh. Mentapatnya Pyrthei Khubor na Kylleng ki benta jong kari. Kino yalam jong ka seng BJP ha Karnataka. Kila let menya kendu yo lampang ka yingdor bar thawan u yuti khader ha office trekam jong u ha Bengaluru. Bat kila ai da ka jingtho ban kerpat ya u ban wengno ya ka jing suspend ya ki khat prangut ki MLA ka BJP. Ki khat prangut ki MLA ka BJP kila sha suspend ha ka arpoi Tarik ulber. Bat ka jing suspend ya ki ka long nriu benai. Namar ba kitar ya ki kopi jong ki bil palawan ra hayeng dorbar hakmat jong ulampang. Ki pulit ka Manipur kila yo ban kem prangut ki no na ka seng Kanglek Bay Communist Party. Lani ka ba ki jukhot ru ka People's War Group. But na kini la yo pelat im sawut ki brio bakanthum ya lain ki kenthem. Haka sapu praganta bala let no ki pulit kila yo ban kem hadu arphongut ki no bala yo ban kurup bonteli ki tiarsian naki. Ki tiarsian bala yo ban kurup ki kentup ya artili ki insas rifle kawai ke insas light machine gun, kawai ke carbine, kawai ke MK11 rifle, shispa hanya pautili ki kuli, ki radio handset, ki arshaka berkawai kali. Namar bala jur pelat ke jingshit ke sengi. Ka menteri rang ba jong ka Delhi ka Rekha Gupta kala penkre banyarap yaki pat ba da ka babu lai hajar tili ki ATM umpja harut surong. Kan bu igi jaka shong jat hai ki ba pengat berkan bu ru yaki volunteer banyarap yaki brio ki ba shot telon ni ki ba kempang na ka daw ka jingshin. Ka Rekha Gupta kala ong ba ka sarkar kan pha jingtip ru shiki pat ba ling ba ka SMS ba kentip ya ka jingshit jong ka sngi khnang ba kindup la ban husiar yaladi. UDGP barem jong ka Karnataka Prakash la sha penyap yingsa jong u ha Bengaluru. Ukhon jong u Kartikesh Prakash la ujor ejahar hakipulen da ka ba keno ba khpa jong u ula sha berngam hak kemi jong u hakini kita yau ki baladam. Ula keno ru ba ka men ka don ktilang ba ka kemi ban wan yalam jubor ya u shiyeng. Ukhon la yathu na ka da ka jingsha berngam hak kemi ukpa jong u ralit sa no ba ka nya jong u
Hendrei ka khun kalawan yalam jubori u Ïaïong. La suba ba kada ko jing sha penyap kade na ka jinga kajia ya ka jing don jing em. Kinong shong jong ka badluru ka shnong ka badon ha Jylla Andhra Pradesh ki kmilanti ba ka usha chilukuri Vance ka lok jong Vice President ka America u JD Vance kan wan shaka shnong trai jong ka nambar ba menta kadang don ha India. Kinong shong ki kmilanti ba ka usha kan wan jungo ye ki kmi ki patemen jong ka ki barang don hadu mentaru ha shnong. Kila kerpat yung minturong ba jong ka Andhra Pradesh bon khot sngob hayaka. Wala ki bor badai pet ki ong ba ki pat ba kim dai ban kruslai namar ba ka petrol ka buon na ka banta ki khan yaw sngi ki banwan. Hendrei kinong shong jong ka Kashmir kila tu cha petrol pump but yang line ban thiet petrol namar ba ki tieng yo kim yo petrol na ka daw ka jingdukun ka surok Jammu Srinagar highway. Ka jing shna ya ka surok kanang ya chat Hendrei ki pat ba kim ngai ya ka jing tha jong bor badai pen namar ba la sapriang ki Khubor hamsaya bahkan shimpor ban maramot ya ka surong. Ka BJP kalat herting yaw nonyalam kanyang persya u Rahul Gandhi da ka bakno baulet Punjab burom ya ka ri lejong shabari kamtam ba ukran persya ya ka Election Commission of India. Ka BJP ka ong ba ka jingle jong Rahul kalong kumbadi tat dor ya ka burom jong ka ri shakiri nongwei. Kani ka jingsha kano kami hadin ka jingle a jingkran jong Rahul shakinong India ki badon ha Boston jong ka ri America. Kibabun ki jaka hagoti kila du boarding na kada ko jingther ulaba ba ka jingtiet uperthat ha Kylleng jaka. Kadon ru ka jingshlei haki katukat ni ki jaka kum ka Anil Nagar ka Nabin Nagar bat ka RG Barwarur. Mentapan yang phaj Khubor na Kylleng kiri ka Pyrthei. Kinoyalam jong kiri beper jong ka Pyrthei kila penpau ya ka jings ngosi halo ka jingklat no jong upup Francis ha ka step jong ka la sngi ublei ka arpui Tarik Ïaïong araja apusan. Haka Jakasa Jongu, Hakasa Santa Marta, ha Vatican. Upo Francis ula klat no hakarta ka ba prapo prasnem. Ki president, ki mitrang ba du, ba kinongalam jongkiri ba per. Kila pa ya ka jingsngaulam shaki pa riungan jong ka balang Catholic, hadin ba kila yo ya ka ni ka Khubor ka basngausi. Ki pulit jong ka Bangladesh kila kem ya arpusan got kinongalam jong ka Awami League. Bakun thobru ye kinongalam jong kisnat trekam jong ki hagishlam puli ba per. Kajingkem ki kade hadin baklami pat ba banyat procession hagasngi ublei ha Khulna district ha kanika jingat procession ki khot jong ka Awami League kila ra da ka dur jong Sheikh Mujibur Rahman bat ya ka dur jong ka Sheikh Hasina bat kila pertaru da ka sur bakim tiem ya ka sarkar Bangladesh bat baka Sheikh Hasina kaman phai byang shilakari kum kanong jom. Vice President jong United States JD Vance bakalok jong ka usha chilukuri Vance bat langut ki khun jongki klalichngo ya ka Swami Narayan Akshardham Temple hakasngi bekiban poi sha India. Vance lami na Italy bat ulawan hiar ha Air Force Station hapalam New Delhi. Napadang sobhayo Vance da Menteri Sarkar jong ka India u Ashwini Vaishnav haringkat ka jingle buram jong ki shipai. Kalok jong Vance ka usha ka de nakasnong Andhra Pradesh. Ka People Power Party ha South Korea kalas dang man pelong ya ka wat ka beningkong jong ka primary election jong ka banjit yu kertong president ha ka ni ka seng. Kidan prangut kinongalam na ka ni ka seng ki bakwa banyakun ya ka election president ka banlong ha ka laitrik ujeliu mentaw snem. Ha ka wat ka beningkong kinjit ya arngut ki bayo bun ka vote but ha ka wat ka ba arban kinjit ya bayo palat 100% ka vote. Ka Lakshmi Narayan Temple ka badon ha Surejong jong kari Canada kala sya penjat penpra ha kinong kershan jong ka Khalistan baka ni ka sien ka balai baka ni ka temple kala sya Thombor ha ki runar ke bakershan ya ka Khalistan kani ka jingja kala ja ha ka step prangam ha ka por lai baji bat ki brio ki bale ya kani ka kam kila tho ru da ki jing tho Khalistan ha ka mat ka temple ba kila wengno ya ka CCTV camera ka badon hangtai ki pat ba ki bayaki kila khanglanti ya ka lanti rel ha Karipur jong ka Sindh province ha Pakistan bat kila pendukut lut ya ka lenti ban let Punjab province kani ka jinga khi kadai ban persha halo ka jingthmu jong ka sarkar Pakistan ban shna hendriutli ki kanal ha ka wa Indus kala donru ka jinga lumpat ba banyakhi da ka ba shong lan mangor ka jingya brio na ka da ko jingther nam ding ka US ha ka we ka yo Yemen menta kala poisha khat arngun bat ka minsa pat ki don lai phongun ka US kala ther nam ding ha ka sngi ublai ka US kadang ya biteng ban herthma ya ka Yemen dei nakadaw baki Houthi kidang ya biteng ban herthma ya ka jhat jongka Red Sea. Dikito kilong ki Khubor hakimat matasi.
Khubor